Ka Mawphor Fishing Association rengkat bat kador bashnong Mawphor lengba ka jingis no aktilang ko office jong Superintendent of Fisheries Southwest Kasil District benta kesngi kum shibenta pan rakhe ye kesngi penne pensa ya ka mai mariang ka baju rakhe manla usnem haga santerik ujilio kala penlong ye ka program man pelai ye ki sembai dokha hapot umneu Southwest Kasil District kani ka jing pelai ya ki dokha kalong kum shibenta ban pen I ba ka jing penne pensa ya ka mai mariang kam dei tang ka batong ya ki ding ki se hakeleng ki jaka henrei ka deiru ka benta ban penne pensa ya ki doh-um dowa ki ba im hapo uba OL pasa Superintendent of Fisheries Southwest Kasil District ha ka jingkren jongu ulapan pau ya ka jing ai kublei na ka benta ka Mawphor Fishing Association ka badon ya ka ta ka mensim ban penne pensa ya ka mai mariang kam tam ya ki doh-um dowa namar kata haba ong penne pensa ya ka mai mariang kam dei tang bakin perkhat tang ya ka wei ka benta henrei ka badon kam kalong ban penne pensa ya ki saudong saukun baki yoi Secretary Jong Kashnong Mawphor uba WL Snaitang ulong baki doh-um dowa ki balong ki jintau ki baim hapo kumta don kam ban nyokor bat ban sumari ki haba ki doh-um ki im kamariang ru ka im bat ngi ki biri ru ngi im ong uba Snaitang nagalang jo Kashnong ka pau ki sokman ka sang samla ka ba bet hagan ka snir ka ba ka department jong ka fishery department ka ba isa balong des official jong ka department jong ka fishery layo ia ka ban diang ka jing ka pat ba niyo ia ka ban ai ka di dok ha ba niyo ban te ko hapo jong ka ka ba sibenta ka project jong ka Kashnong ka ba ka jing tu ko long ban pen im ban penne pensa ya ki jing thau ki ba im ko dan ko haba minang ya ka ban new kor minang ba suma e ka moto jong ka Kashnong Mawphor ba suma ri ka ni ka wa ba ti ba dok ko dan haka ka long tong long ki briew ki ba shai minang ba suma ri ki jing thau ki ba im namar ba ki jing thau ki ba im ki im ka mariang ko ka im baru briew im briew im ka mariang ba ka mariang ngai kublai ke samlan ba kulong ye ke program ba kumjo risal pasa lewan benton ka ni ke por ke slap ke jur la poi yang por nilai yo pelai ki dok ha lalong to woi ke bangsa aji ke mau haga report juga Kashnong Mawphor ko kang la ki tin ngai kublai na ke benta jo risal pasa ba kumjo ta jo ki baro ki khot jo Kashnong khot jo ke samla kublai siwo no namara kini kisnem ki belali ni baro nadu kisnem arah jarak satlai kajing plate dok ha ka jungi ka ni ka no kondisi kai na plate ki species ki gofer ka ni ka wa bat ni imta bat ni ki dok ha ki bangila plate nadu kisnem ki bani swa ki la roi ba bat ni dang ha mana kini kisni ki ngan ka bangadang wat kai ni ko ni wa ni ba kajing roi jung ki sa kolong ko la i tenak adu kata-kata bat kolong ka ige ba Mismo ban ainu ublay ba kay ka bangile pat kay ka bangi persyang bat panpai kami mariang ni kay sa pa kani kalong kubor ka ba tepat dia par pa kinong sinong parlok resort ki para marjan permapa ki buan ban kwai ni wa bakinang penjat ng pensmil maka jingdar ju kini gido dawa kalong ka jing kemen kamtabi kena arit di bawan sekini wa habat I gido ha kan ko mesim ka jing kemen di Department of Fisheries Southwest Kasil District di dapat disebutkan bagi dia akan dalang pada Mawphor Fishing Association pada hipor bak hindiat jingai kubor jong ba kon di member ba Superintendent jong Kashnong ida ong bagi pak ban jenang ke ban buram ya ke wal environment ini por hindiat ni sang ban invite you sembai benda nak yok ban pelat dari sini mending nak mut ban long ni program dari kita dari tindiat jingbit yang nanti kita nak bergerak nak share sini ba sebentar sini isu komen sebun ni yok pendek dari program nak yok ban pelat you sembai bat ngasih komen sebun ban long bat Mawphor Fishing Association kaba don komen sim ngasih kia ban penek pensa ya kena meriah baru kau jadi ban kita awareness ban penek pensa ya kena meriah kumbala kemat dari ibu mentan ba haba ka kido kiim ka mariang kiim ni ki briew ni em te nyimde ba kejing pane ban sa nyimde ban pane ba nyin
concentrate tang hai ka doh-um hendai dibobon ke dia ka mai mariang hibrok ka wai di nasi kumen bang dan kum kene ka mensin ka bangin penek pensa ya ka mai mariang but nang skam begijing krish tom jong fi ka ni ka for indonesia kan long biang ka ceka ka bobon kita hot mentai nilai videos la circulate di members association la stanggon ka bon bigi ka ka bawa dengan sekian balamba minta sini bagi pelak juga kena kampus so di akibesibun ini di kesan tapi kita dengar juga penjual ini di semuanya itu baru ia kawai ke sanctuary nanti nak buat pendek penjara ke bagi inauguration kita ini pada ke sanctuary jangka yang kawak staff kini members yang kita group tak ada mahaban pendek besar kawak nanti buat ini sembahyang dengan awan rak nanti ini aku beri ke sibun ke punya ini sembahyang kan tidak mengenal kok di tahun ni kemudian bagi Kristen man ke sini kan roh yang kena kawa di kita di bagian